Ka jingpule na ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 11 haduh 28. Ha kata ka por, u Jisu u la sdang ban ïathuh kawei ka pharshi, namar ba u la poi hajan Jerusalem, bad namar ba ki la tharai ba ka hima U Blei kan paw hangta hangta hi. Kumta u la ong, uwei u bakhraw batri u la leit sha ka ri bajngai, ban pdiang ïa ka bor syiem bad nangta ban wan phai biang. Te u la khot 10 ngut na ki shakri jong u bad u la ai ha ki 10 tylli ki tyngka ksiar, u da ong artat ha ki, to khaïi da kine haduh ba ngan da wan. Hynrei ki para shnong jong u ki la isih ïa u bad ki la phah ïa ki nonglam ktien nadien jong u ban ong, ngim kwah ba une u briew un synshar halor jong ngi. Te haba u la wan phai, ynda u la ïoh pdiang ïa ka bor syiem, u la hukum ba ïa kito ki shakri ha kiba u la ai ïa ka pisa, yn phah wan sha u, khnang ba un dup tip katno ki la ïoh nong da kaba khaïi. U banyngkong u la wan ha khmat jong u, u ong, ko Trai, ka tyngka ksiar jong phi ka la kamai shuh sa 10 tylli ki tyngka ksiar. Bad u la ong ha u, shabash ko shakri babha, namar ba phi long uba lah ban shaniah ha iba khyndiat eh, phin ïoh ïa ka bor synshar halor 10 tylli ki shnong. Te uba ar u la wan bad u la ong, ko Trai, ka tyngka ksiar jong phi ka la kamai shuh sa san tylli ki tyngka ksiar. Bad u la ong ha u, phin synshar halor ki san tylli ki shnong. Sa uwei pat u la wan bad u la ong, ko Trai, kane hangne ka tyngka jong phi kaba nga la song khop ha ka rumal. Naba nga la tieng ïa phi namar ba phi long u briew uba pynrkhing. Phi shim ïa kaba phim shym la buh, bad phi ot ïa kaba phim shym la bet. Te u la ong ha u, ngan pynrem ïa me da ka shyntur jong me hi, me u shakri u bymman. Me tip ba nga long u briew uba pynrkhing, uba shim ïa kaba ngam shym la buh, bad uba ot ïa kaba ngam shym la bet. Te balei mem buh ïa ka pisa jong nga ha ka ïing buh tyngka, ba ynda nga wan phai ngan dup ïoh biang ïa ka lem bad ka sut? Nangta u la ong ha kito kiba ïaieng hangta, knieh ïa ka tyngka ksiar na u, bad to ai ha uto uba don 10 tylli. Te ki la ong ha u, ko Trai, u la don 10 tylli. Nga ong ha phi, ba ha u briew baroh uba don yn nang ai shuh. Hynrei na uta u bym don, wat ïa kaba u don yn knieh noh. Bad ïa kine ki nongshun jong nga pat, ki bym kwah ïa nga ban synshar halor jong ki, wan ïalam ïa ki hangne bad to pynïap ïa ki ha khmat jong nga. Ynda u Jisu u la dep kren ïa kane, u la ïaid shaphrang, u kiew sha Jerusalem. Ka ktien jong U Blei.